Ka jingpule na ka kitab uko hilen, kalendong ka bakat way ka dukot kendai ter bat kalendong ka bakat ar ka dukot iway hadu pra. Do lek men ko samla kat ba pidang samla, bat bensu bha yela ka do nun ha kisni ka jinglong samla. To yait kat ba yelam ka do nun, kat ba yo I kihman. Henry to da kan mau bo Blei, unsa tian bishar ye phi na ka benta kini ki ai paro. Wat ben kuslai yela ka jingmun, but wat ben jinjar yela ka men. Lakata ru ka jingki samla, jong ka jing im ka long tang ka jing thali, ka batang shiphang pon. Do kan mau yela unong thau ha kisni, ka jinglong samla jumpi kat ba ompat poi kisni, ki bat sniu bat ompat jan kisnem, ya ki ba phin ong, ngalang ya eki. Shwa ba kasni bat ka jingshai upnai bat ki klur kindum, bat kilo kin wan pai hadin uslam, ha kasni ba kinong ab ying ki kenyu, ki baklan ki lakador ingdong, ki nong telian ki sange tere pan ki kendiat brio, ki bapen nakal ki labirye hikman, badya ki jinkang shapang surok lakhang, haba ka kor teliat kamsa wajam shu. Haba ka jingpa ki sim ying katuna, bad ya ki simpa simsong lapens ngam, haba sngo tiing pan kyu ranab bakiljang, bad ki lenti senkien ki dab jingma, la uding so almon upu sentiu, upoit ukadang jenbam, bad uding shia usay yela uso, ubriu ukre banleng, shala ka ying shong net. Kinong yam briu ki shang keleng surong, shwa batkod utlai rupa, ni ban pait ka kurik siar, ni ban hap lempat ukhiu hashin yar, ni ba kashaka kan pedang hapukri, shwa ba upumpum unlek pai shaka kendo, naka ba umi, bat kaminsium sha ublei ubala thau yaka, kajing suda jong kajing suda ong uko hilen, baro tang kajing suda, ka ktien jong utrai. Kasam kandai po kad khat lai hadu henriu, khat ar hadu khat saw bat khat henyo. Me ben kala kendo biang ya obriu da ka baong, ko khun ben riu to pai biang sha ka meiram ong. Shi hajar snem bhakmat jumi kalong kum ka hennen bashuja, ni kum shi sin out men. Me rong bak yau briu kum ka jing pots new, kum uplang ubakhi men stem uplung bad ukhi, anda jan mir utulor bad ustai. Kum ta tohi kai halngi, ya ka jing lingkot ka jing im, bangin dubyo ka jing start ka do nun. To jam no ko try, lanu ken tu isin ya ki shakri jome. To pendap yangi men step da ka jing chome bangin dub shatmen, bangin smo bha baro shirta. To ka jingkar khu jong utrai ublei jungi, kandon halor jungi, to kir khu ya ka jintre ki khti jungi, to penroi penpar ya ki kam jungi. Ka gospel kadkum udukas bukhut, kalendong ka bakhandai kad khot saupulai hadu saupusan. Baro ki briu ki lalingo ngan ya ka borba jong ublei. Kad ba ki pajba ki danglingo ya ki ai, ba ulale ujisu ula ong hala ki senran. Wat klet ya kabangan ong hapi, yau khun ubriu, ansa ai dino ha ka bor ki briu. Henry, kim pe phang yakane, laburi yaka naki, bakin smothu yaka, bad kilayating penban, pankili ya u shapang kani kakam. Ka gospel jong utrai.